Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Umrupa. Ba pyntngen bad pynbha. Wat la na ki bor ba halor jong ka tnat ka koit ka khiah, ki ju pyrshang ban pynbit pynbiang ïa ki jaka ai jingsumar jong ki nongpang ha ki jaka sumar kiba dei ki jong ka sorkar, khnang ban pynsuk ïa ki paidbah. Hynrei na ka por sha ka por la ju ïohsngew hi pat ïa ka jingud jingnam jong ki paidbah na ka jingdkoh ha ka jingshakri jong ki katto katne ki hospital sorkar. Dang ha ka 2 tarik mynta u bnai Nohprah 2018, kane ka la jia ruh wat ha kawei ka hospital sorkar kaba heh ha kane ka nongbah Shillong, kata hapoh Ganesh Das Hospital. Ha kane ka sngi ki bahaïing hasem jong kawei ka longkmie kaba la tip kyrteng kum ka Kong Mistralin Jamu na ka shnong Umtyrñiut kaba don sharum ka shnong Mawngap, ki la thnum ïa kane ka hospital namar wat la ki la wanrah ïa kane ka nongpang naduh kumba ha ka por 12 baje ka nohphai sngi. Hynrei tad haduh ka 6 baje janmiet ruh ym shym la don doktor ban wan examine ïa ka, kaba don hapdeng ka jingsuh jingthar bad ki nurse jong kane ka hospital ki la shu ai ïa ka tang da kawei ka dawai um. Kane ka jingbym don doktor haduh 6 kynta ei ei ban examine ïa kane ka longkmie ka la pyndiaw mynsiem ïa ki bahaïing, khamtam ïa u kurim jong kane ka longkmie, uba la wan ïalam ïa la ka kurim jong u sha kane ka hospital ryngkat ka jingkhmih lynti kaba khraw hapdeng ka jingduk. Jingeh ka long ba kawei ngi ba duk ba kyrduh ndei ma shu bylla. Te kum shu noh haba ngi wan hangne, kum shu noh ngi pyrkhat kumta kein namar ba ngim don. Te kum shu noh ngi wan khnang hangne ban myntoi mo ban ïoh ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah. Te hynrei hadien ba ngi la wan pat, namar ka la kumta 11 baje khrui shiteng, kata long shu buh kylluid kaba ngi poi hangne. Te hynrei haduh mynta, haduh ban da dum sa ka bneng ruh ki wan ai tu dawai shi jait. Te phi i ong ka briew ka la suh kato kato ruh, hynrei ynda leit ong ki ong hana ym lei lei. Tu ki sister ki nurse kein. Te hynrei doktor lei khlem i doktor. Tang ba dang wan hi hangne hapoh emergency hangne. Ta ki shu test, ki shu ïeng tu, shu kylli ei. Te ma tu ki la shu buh um tu la kut. Mynta katno baje? Te mynta la dang katno baje mynta? 5. 5 baje ei. 5 shiteng. Tangba kitu sister ei ki ong ym lei lei. Phi hana ba ka dei ban suh. Te kam shu lah kein ban long, ban ong mynta ndei. Ym don doktor, ym wan mih doktor ei. Ta kein phi ban khreh shawei ruh ngi pat ba duk ngi ïoh pisa na ei. Kata kein ka jingeh mo. Te ngi wan hangne ruh ngi ong ba ka dei ka hospital sorkar ndei. Kaba ïarap na bynta kiba duk, kiba suk mo, kiba bylla, kiba kumta kein kiba ym don. Te phusi na wan hangne pat te kam shym long kumta. Hap shu kut la kut kumta te. Tang long wat la kata long hap ïa wad, hap ïa pyrshang ban wad jingïarap. Lada lah, lada ym lah te long hap shu kut lem nangta.